Kajikul mara kaput Meghalaya bat Assam kalanang jurbiang namar ki nongshong snong Lapangap kiong ba ki don ki jingwan hertma jong ki riu shimet nakarbi bat ki pulit Assam ki balaya thu ba ki la rung she ki jakarep ki la pom ye ki ding ki se bat ki la penthut ye ki jakarep hakathain West Jaintia Hills urang ba snong Lapangap uba Armilius Lipon ulaya kendo yaw sembut menteri rong ba kajela Meghalaya uba Preston Tensong ban persngau ya kijing bakarki halor kajing yaipteng kijing pengkhen ya ka syongsuk syongsan ka ba hakite ki jaka kaput katkum kajing ong uba Lipon kiriu shimet nakarbi ki balakanno balakarsyan na Karbi Autonomous District Council ka Karbi Student Association bat ki pulit Assam ki larung jubor syala pangam bat pompathar ya kiding balathung da kinong syongsnong hakajing yai pejba bajai jai jong kinong syongsnong khantam na ka ilaka silyang mentang lakano bala pendon kam dakil pen bethai khmat persya ya upai ba katai kajing le kala pensngusi bat kalawan ra kajing bitar ka bajur hapneng gijai ben riu khasipnar kibas ngau bala syukor ya ki dak Assam ki bala keno ba kala pen khenya kajing yate kular status quo jong kasnem arajar khatwei khamtam ki jaka khaput badon kijing ya kan an laya thu ba katuk kan ni kinong shnong kila penrem da ka ba weng ya kijing persyang ban kamtra ya kijaka da ka ba Dawa pan burom markat ju ya ka jingete baladem bat ban ya da ya ka hok long trai jongki uba Lipon ulas ngau khia ya kijing kiu ka jing sha penting pen siir ki pai nong rep trai ri hakaba ki ba bun naki ki shania ha kijing thung baya dei kat kum ki ayom ula kentu ya ka sarkar Meghalaya bakan bu ya ka jaka sa pulit ka balong permanent Lapangap da ka bakadeu ba ki police outpost bajan habaratu khanduli bat sai sama kijngai hadu arpho bat laipho kilometer bat kalong ka ba ban poi khamtam hakapor liur hakaba kisurak kidang sniu palan kinong rep jongi kirep ka ba bat kiwei kijing thong hapo ka jingma bat jing siir ka ba man kapor laong uba Lipon ka jingdon bun jong ki pulit Assam kabu jing ya ki trai snong jongi ban nongshngaiñ hakajaka long trai pateng lapateng jongki urang ba snong lapun pauru bakane kamde ka jingjia ka bayade simet henry kadai ka bynta jong ka jingile ka balas lembha ban yada ya ka khendau ka siap bat ka jinglong kerpang ka balapan ya lengba ki pateng jongki nongshong snong jong ka Lapangap halor kane usembut menteri rong ba kajela uba Preston Tensong ula pentikna ba ya ki pait nongshong snong baka sarkar Meghalaya kadang budin bah ya kani kajingjia ula kuburu ya kijing balapan pau bar ula kedau ba kidang perkhat ya kisinjam ban penklan ya kijing tei ya ki jaka pahra bat ban pentikna ya ka syongsuk syongsan hakate kathain laung ki khubor kat kum balapan mi haka Shillong Today News